Haba ilami na United Democratic Party. Ni orang ba ulalay sa ka HSPDP. Haba umi na ka UDP kam don ka clean politics, ham don ba kren show. Hai tu kisnam ka pin po siya ba clean politics kam day jong UDP, ka day jong uba aden. Haba urong sa HSPDP right let kaleng kicaka jong ka bri new track. Man batay ipay ba kata clean politics. Hindi ka clean politics. Kalay sedang man suthi. Hindi ka HSPDP lu omdon bakasan. Ko ipay ba kelas sedang bakasan. Hindi ka bajiya kalong mahawajar katha. Haba irenno yak election nanti nanong kram. Kalong ka jingdo jingkermen. Yangi ibapet bakwi na saba pengikwa panwanra ya kata kesencara khara kabukul iladu ke jingkerman bat ia iru hapleng kata kapor bakumnu ka politics kanang snew hani ka jala ka jomi kabaila banong bami kita ka high level bat ka jing pendan kam bakla ya ka board ka sarkar na ka benta ka jing mentoy simet ka jing mentoy na ka benta jong ki kat tu kan ni om nak benta ka jing mentoy jong pai ba Henry kani ke ding jong ka jing thang ya ka ban wanra ya kata clean politics ya kata ka jing ijingai kampat lit nau ba aden but day house nem arajar afway bolas dang ban lum ban lang biang ya ikat tu kan ni ki reurang ba ikon samla ya ka ban ya sing the voice of the people party ya gaban one rab yang saisin ya ga clean politics kata ka dai ke jing ijingai kata ni ke jing pu kata ka ni ke jing nut ko jong ba aden ya gaban one ra ya kata ka jing kala haga politics kabam baro menchwa iken ba kani ga dai tang ka jing posniu haga por mengiseng ya ga voice of the people party what ki paralog gana gi ong ga ni ga dai ka badai Henry hatula manong nga asad ay ka jubab ladang iong ka bomla banlong bagi hunno ha kata ka jing bomla banlong nga kum Kristan ngam sudi hok su banlong wa Kristan namar ban lek sa bedang rungi ong ka bae namar ka perthai badap ta ka pop tinga nom lek su sa bedang nga nom yele su ka juru ha politics ladaha ka politics ni ong ka bajak klia bat ni hunno ya kata kalong ka babakla bat ni seng ya ka voice of the people party ka bangaru kalong kumuway na kidukhat ban seng ya ka party ni don ya kata ka thong banong ba ha ka wi ka sni ngin sa wanra ya ka jingkala ha ka jala ka jari kay ka pangasnu kalong ba tang nakikindiat panay Bangiseng ya ka voice of the people party. Nilai penkreatan yele election house nam arajar arfulai. Habang yele election house nam arajar arfulai. Ni don ka jingkerman. Baka don de ka jingting anong ipitik ipay ba kimpediang ni kimpediang. Hindi ka way ka bagi kwa balong balada kimpediang menta. Ngin yay tray bat haka way ka sni ipay ba kin sa pediang. Hindi ka baso ikipay ba ito ka beri new trap nga gani ka jing pertu yaki bawar jar arfulay ipay ba kaya pinjok sangut ikartong naka voice of the people party bat ngilap yo ya kata ka jing ito lagi election commission kung ka state party kata ka ni ka buram jong pay ba kamday ka buram jong bat mano bange baya ka MP election baka BBP kantam keput hado atau bawang judon menurut hari election MP kabagi paipa kimi sakmat ya kaban mi paipa ban thet yagi bot ki jongki kadai election ka basong sitam nak election MP yang ni jala ka jongi baka jing job jongi kalong palat bat ka jing tam ga poi hadu lai ka jing tam bot kalong lailak nya puai haja tam kata kamdei kajing start kajing ka voice of the people party
Kata kamdei kajing la jang voice of the people party. Nganong ipi pai ba kade kajing kersan bat kajing start kajong pi ban penya phe. Hapreng ka no ka party ka badon kajing thu ka bapha. Nakabenta ka jala ka jongi, nakabenta ka bri yung trap, nakabenta ka jay banre ko jongi. But you know ki party, ki basuwan ban pinbit sa upay ba. Hot ki don ki wagi second, pamila MP election. Nyai bakumno ki ko piyong baka voice of the people party tang sawmut ki emane kakwa ban job MP election say bi kan ya job. Kanya job election je ini ka BBP habatang ginom teraim don. Oh kini khen ni kita kecing khen di jongki kelati kena bagian job ke election ke BBP ka dom poi sis Henry habla yo e result atu ko si badnyau ye kabut ki way ki political party watang man pinni ya kalama jongki ya jakanya but kim not show barok hak lama kita lama jong voice of people party katu kamdei ke jing khan jogi kinong yalam Kato kamdei ka jing klan jongno kadai ka jing klan jogi upai ba ya kapan ai ka jing kersan di ka voice of the people party. Lada pi ki pai ba. Pi dang yine akade ka nongrem ka ba pi legit. Lada pi ki pai ba. Pi dang pen scam ya ka jingmut ka jing perkhat ka jong pi ban ong. Ba ka ne ka dei ka ri ka jongi. Ka ne ka dei ka jala ka jongi. Ka ne ka dei ka kendau ka siap ka jongi. Kani gadai ke jaka ke bang ngin im ngin yap angani nganong ipi lada fit sim ya kata ka kam ban kam kenti bai ka kam sanima kani ka kam ka bak kentang ba ka kam ka bak ta ya ke jingim bejongi ngin ya le sitom ban penlong ya ka kam ka bapha onam don manu bala man pin sliu ya kata Kiwi ki party kila bandon sipon ke pisa kum manhagani ke MP election. Hendak kim la thau perthai. Kim la thau perthai nama ba hidon de ke jingmut ke baskem ke jingmut ke babha. Haba bha ki pai ba. Ki breu ki wei pat ki breu ki ba kwa ban pen sneu. Kenam la ban pen sneu ya pi. Tiga ke bang kwa ban ya khot ke wer ke janmit ke long ba. Yang ini ya nanti, yang ini peteng, baka voice of the people party, ya kabagin voice ya kathong, baka ta kalong kathong ban penlong, ya kani ka bri hiu trap ke jongi, ban penlong ya kajat kendri khasi jongi, ban penlong ya kajala ke jongi, sai sin pat ke jala, kabadon ya ke jingker ben, ke jala, kabab kepat sai sin pat, baka jala, kabadon ya kata kalawai kabak Khamha ka kham pharna kata kadai ka thong ko jong ka voice of the people da ka don makna ka thong ni don atli kita ki thong ha ka party kata ka long ban ai ka jing sansa ka ba khoi ka ba suba ha ka voice of the people party ka politics kadai ka la kalenti ka ban pin bha ban pin kiu ya ka imlang ka salang kata kadai ka nong rim ka jong ina ka dangong But haka voice of the people party kadai hi kanorim. Bagi ba join naga voice of the people party ki day ban kin mau. Ba ki wan sa voice of the people party ban long ki sakri chong ka imlang kasalang. Habang iwan ban ya join naga voice of the people party. Yang ipin wan ya ka ban yuwa jingon toy. Yang aladon Hal voice of the people party nadu ki brai Jun Julai perwis dang ban perkhat ban seng ni ka party chong snem arajar apway ban minta kala chan kenjo sau snem anong ipi ngam khmi lenti ya ka ban yo jing mentoi na ka voice of the people party hage wei ki party pi yombet bha ki join ya ka party bon ki join ki sno ya ka political party Kilongkum ki chamcha chong gitu ki leader. Namar balai bayak wa long chairman vice chairman. Kira ya try si tom for election but onda la job election. Lada kumnu kim don haga liang ke job sarkar. Hende ya tur yap in bandon no hak sarkar. Bandon hak sarkar om dei tang jingkwa jong MLA.
kajing kwa ka khambun ke dei jong kinong bot jong Wembley nama bagi lakmi nanti banyo AA hadirin election nata kada kia tur malak matpai ya kaban ya join ber kesorkar wala lagi tep ka kesorkar kamlong ka babha wala kila dep kan persya hagapor for election ya persya ya ketuk kesorkar persya ya ketuk parti hendai habakut ki join kesorkar nak bagi kwa ya kajing mentoi sibet hendai nak kalian ke voice of the people party nga ai kublai nga ai jingero ya iba isnei namar belarai ben join ber voice of the people party ya kaban long usakri jong ki paiba lada manu dokan join na voice of the people party di kwa ban long kenrat kata kadai kam ke babakla bati haban perkhat asin namar ha voice of the people party penolong kenrat nilong kundi sakri but na kadang iong baka voice of the people party kaya phe na ki way pat ki political party hagi way di political party ki suk bergenti naga way party sa way pa ka party na mal baka nongrem jong ki kadai tang banya kamay pisah kumba labatay da way urang ba henry ka voice of the people party nga nong ipi like na ka voice of the people party banya nga simet nganom tre banya don ba kanu ka party Shoban seng ya ka voice of the people party kila don ginong yalam jogi way pat ki political party gibaong ali hinya terilang ong na ngaminut ya kaban penyaso ila di bat itu di parti habang apet ikikam ki jongki habang apet ikar komlong ke jongki ngai setting ya kaban penyasno ya ka kerteng la jong bat itu di parti ngam kwa ba kerteng ke jonga on yo ban kreukti do pai ba jong ke jela ban ong na kadang jong kani ke kerteng na kadang jong une ke jela ke jongi kahap na kadang jong une ke jela ke jongi ke dapram na kadang jong une ke bisa jong ke jela ke jongi ke chiserwae ngam kwa benyadan benta betum kata ka jingsa peno ha ke jela ke jongi nganong ifi nama pangingitip kumno kia job election kumno kia le kini kinong mikmat ki jongi ki pai ba bulsin kia burom ya kinong mikmat ki jongi tang hakmat habai kendo kia burom kia kublai ki Aisyah sakendong bun kia baben bun ki baben nganong ipi ngang ngahikai Minsha college ngasumpu ya kata kon perkhat jong ki pai ba bun ki ben ki kena sakendong ya ki politician namar balai mar kimyo ya ke jing e yuti yo pai ba da bisa kai ke baran kam ha long kinong yalam ki dei ban yo ya ke jing e jong pai ba ha ba ki long kinong yalam ki dei ban yalam lenti yo pai ba nak ya ban sha ya ke jing e kata ka dei ke jing long jong unong yalam lada unong yalam umla ban sha ya ke jing e uta dei unong yalam jong ke jat benri bende ujongi kadon kam ya kinong yalam hi ban pin air new sei sin pat ban yalam yangi ha ka lenti kabadai kata kadai kathong ka jongi kum ki pai ba nong snong tarang ngimdon kum mata kathong nganong ipi nilong tang beto ka ling khem boi tha ka ba let ka sobe kaler ai pisau tu siajar la let so tu ai wei khasan spa la let satu ngiptip kene ga jing ai pisakan poi kan pen poi yang isano be kal e sarum be kal e saneng but dei na ta ka jinglong anong ipi ka ba phi lama but phi lai but phi larai hakan ni MP election bagin patno itu galenti ba kumno ka jela ka jangi kalong sisa kota ngam yimpoi sei ni siap halo haju siaju ha ka bakut kat bani ki report hadin ka way ka report kipeni ka jela ka jongi ka dei ka jela ka bomyo ya ka jing sisar ka bapang hagani ka politics ka jongi ka bangiyoy ngano ka dei ka politics ka bapinya pat ka bapinya pra ya ka jai bende khamtam ya ka jai bende khasi di jongi ngano pi ngala ya pra pala isomo sibo na ka MP election bakaladang ka stang ban wonder ha ka ban ka life ndili hi constituency Legislative Assembly segment nyala job life who are teli nyala job life who are teli naka life hundri
bat nganong ya pi haba pi don de sing temu ko pha ublei uni arab ya kata haba pi an ke sing kersan ya kinong yalam kata akan wan ban urong tada hi paida pi sange no kata ka jing temu ngenom la ban boy sa phong